ka jing ong ba ka jing job jong ka Argentina persa ik ru Egypt dan lai gol la ar hapo jo ka Atlanta Stadium jongkuri Amerika kadai ka jing job ka besule thok lani ka jing le bom hok ne ka jing le siliang da u referee kadai ka la saphriang bah ha ki rensan social media khamtam ha ki nokursan jongkuri Egypt ka FIFA ka doni ya ga zero tolerance policy kai ka banjala da ka FIFA ka lap shisha ba ka longkum bal kena da ka Egypt kat mangut ki referee ki belangat ha ka bakum ke ka an hato ka jingkeno jongkuri Egypt ya ka ri Argentina ka long ne am ka ba shong hok watla ne ka lang jong ka FIFA kampat sim kam EA ya ka ujor jongkuri Egypt ro hanre lada ka FIFA ka labba kadon ka jingle bom hok ne ka jingle siliang jong unong penyaj Hamadan lani referee kadon ka an jong ka FIFA ka bala ban pensitom lingba kata ka zero tolerance policy kabakila ban shakweng si sendon si junom kim la shu bakadang penyaj ya gijila kaya hangnuru haduk mentah ki bakum ki di jingsap pensitom kadon ha usnam ar hajar khanyo yagba u Joseph Lapti jong keri Ghana u referee u bla letok ya ka jingil kai ban ya kni ban yu rong sha ka World Cup josnam ar hajar khat pra hapdeng jukuri South Africa bat ke Senegal kumta hadin baka FIFA kala labat pensisha ya kane kala hab ban penyele kai biang ya ki tegi artil ki tim kata ke Senegal bat ke South Africa hanrei ke day keri Senegal kabla yo ban rong sha ka World Cup josnam ar hajar khat pra keberlong hapo jongkeri Russia hanrei hadu menta ka FIFA kampat lap bagi don ki bekum kita hanrei ki sudon tang ki jingkeno ki bekum kita ka Egyptian Football Association lane ka EFA kala ujor South League kam sha ka Federation Internationale di Football Association lane ka ta ka batib daga International Federation of Association Football jong pertai persya yiki nong penyaj Hamadan kata yu Franchos Letexer jong ke refran ha ka sngi balang ka pratrik jong ujulai halor juga jingkeno ban ong bau ne nong penyaj Hamadan ulale bom hok ya ki rang ida ka jog ru Egypt kat haruba ka ri Egypt karamat ya ka jing sha ramno ha ka ri Argentina ka badairu ka ladu jong snam ar hajar arpuar kane kam dei shu ka sin ka badeng kong ya ka ri Egypt bakan ujor sa ka FIFA halor jong ka jingkeno bakadon ka jingle bom hok jong ki nong penyaj Hamadan lani u referee kabakum ke jingja kala jeru ha ka World Cup jusnam ar hajar khatpra kablalong hapo jongri Russia bagari Egypt kala ujor sa ka FIFA halor jong ka jingsha ramno jong ka ha ka Russia kabadairu ka ri ka pdiang ya ka World Cup ha utai usnam ban ong ba u referee ula penyaj ya ka jingila kai hapdeng juga Russia bat ka ri Egypt da ka jing bom hok namar ba ka ri Russia kala thap da laigo la iwe persya ik Egypt but referee ha ka jela kai jugri artli tim udai u Enrique Caceres upadai napo jongri Paraguay nangta u nasab sukra la jongri Barandro ha usnam ar hajar kafra u Neru ula syak kena ha keri Colombia bagadon ke jingle siliang ke jung Hamadan kumta ke FIFA hadin bagala bishar kam syam bat kam syamlalap bagile ye ke nugu ke kam syukur haki kumta kimla ban pedang ya kita ki ujor bat bak kimla setia ban pensitom ye kita ki referee nang tahus nam ar hajar aru kari Italy ke ujor sya ke FIFA halor juga jingsha ramno ke jongka ha ke South Korea ha ke round of 16 bagadon ke jingle siliang jong referee Hamadan hanrei kini ki jing ujor baro kin ompoi syae syaeru namar ba ke rai jong referee Hamadan kadai ke rai ke bakhadu kumta sammenta ka Egyptian Football Association kala ujor biang sya ke FIFA persya ya u referee u Francis Letexer u badai napo jeng ke refran baule bom hok ya ke jile kai bat ke ri Argentina namar ba kam sngo la shu ban pedang ba ki khatsan minute ki kham koridor ban ya ki new phokhandai minute kumta ki ni ki South League mat ya ke ba ke ri Egypt kala ujor persya ya ke ri Argentina sya ke FIFA kabaning kong golong karai ban khanglat ige gul ka baar jong ka Egypt hadin ka jing bishar bnya na ka VAR ka baar golong ka jing bom la ban ai penalty ige Egypt ha ka kutno jong ka jing lekai ka balai golong ka jing bom don jo ka jing bishar ka bnya ya ka VAR na ka benta ki jing ja ka biadai bat u Muhammad Salah bat u Hamdi Fati hashwa ka ri Argentina kan thap ige gul ka khadu ka bala penjob ya ka bat ka ba sau golong ki keno ba ka don ka jing pendon kam bom hok ya ka VAR haga por ka kongsan jong ka jingle kai
kini kini ki South League jingdawa jong ka Egyptian Football Association lani ka EFA Sha ka FIFA baga Dayban Wengno Sisendon ya u referee u Francis Litexer na ka kam referee ke jong u ha ki di jila kai ki brasa Hanrei ne ka liang jong ka FIFA hadu mendagasni ka klampat jubab ai ke di ujor jong ka Egypt Hanrei ka ri Argentina ka rungbai sha ka quarter final badba ka ri Egypt ka haban leg phaigna kumta ki kendon jong ke FIFA lingba jong ke zero tolerance policy lare ka lab baki don ki kum kita ki nok penyai ken syak pensitom si jingim bat ya ke jingele kairu la hab ban yele kai biang sasisen kumta lare ka FIFA ka yo iba ka don ka kum kata kum bala keno de ka Egypt kam la satia ba ka ri Argentina kan rung sya ka quarter final Hanrei ka FIFA ka yo iba kam semladon ka nu kunu ka balong persya igi kendon jong ka FIFA kumta ka ne ka jing persang jong ka Egypt ban ujor sya ka FIFA bat ka jing persa prang sya ki lat pata kubor ba u referee ulale bom hok ka dei tang ka jing kren du jing kerman bat ka jing penbut nam ya ka FIFA jong ka perthai namar ba Kim Snow la shu ban prang ya ka namram haki khatsan minute shwa ba kan kutno ka jing rekai kumta ki sa persang ban persa prang ya ka ne ka kubor bat ujor ru sya ka FIFA Hanrei kam don ai ka ba kum kata kumta ayu pis ngau halor jo ka de jingle jo ka Egypt hatu ka de ne ka ba kelas ngau ha sakoman khuble sibun tat hadu ikendu ha ga wipat ka video